Kajaka bret nyot kabahet tam ha ka perthei ka video kabapen I ya kajaka sa jong lum Everest kabala tap daki jabok jaban bala bret daki briu kapen mi ya kajing bitar ha padeng kiri ustad badai pen ya kamariang ka video kabapen kendet kapen mi ya kajing bitar ha padeng kinong penon kam internet kam tam ya kiriu pe ya kamariang bat ki bai panyat kejang namar baka video kapen I ya kajing sapriang jong ki jabok jaban jong ki briu ha ka wei na ki base camp jong ulum Everest ki jabok ki kentop ya ki jingjan ki bala sapriang ki bala sakut bala ino da kinong ki ulum bat ki jaklia jong ki briu kine ki dor na ulum Everest ubala juburom kum katenum jong ka perthei kala pensngusi bat penmi ya kajing sokia halor kajing long rente jong kamariang bat kajing wan hiar jong ki briu ha ka wei ne ki jaka pala pen bahatam ha ka perthei ya kene ka video lapen sapriang nda ka emising ni chor bat menta ka sapriang bha haki social media platform kajing tho ha ka te ka video ka tho kumne ulum Everest latap daki jaklia bakan thop ya khat 8000 kilo ka jaklia pala bret daki breu uwe breu ula tho khublai ka jinglong jong ki breu ba philala ban panjabo ya katdo jong ka perthero kat ba we pat u tho balai ki breu ki don ya kane ka jinglong ban penjot lot ya ki e baro ki bakta ya kamariang khamtam ya ulum Everest we pat ubre ula tho om de ban sha yano ban siu pisahe ban kiu yu ulum Everest ubai tenan hado bana penjabo ya u ban man lau breu uba kiu ha u de ban penbor ban lum ya ki jaklia bagi brand om ki sherpa kinong kiu lum ki balalong ki blas ngo bha palan we pat ubreu ula kan tho ulum Everest syamla sha penjot ha kinong song snong ula sha penjot ha ki breu ki barus pa ki babe ya kajing kenja ba kenja mensim ha kajing jrong ban jing kenjang jong u bat ki ino I ki jaklia jong ki shaden kalong ka jika bret nyot ka ba jrong tam ha ka perthei kalong ka bas ngolingo kajing jong ki jabo haulum Everest kadon kamban penben kine ki breu kilong ki ba klam jing nang jing stan hadu kata-kata henry omdon ka bangila ban le lakan tho we breu ha ki jing tho jong u